Ka jingpule na ka kitab u Sirak, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 24 haduh ba 29. Ha kito kiba kylla kaba mut, U Blei u ai ka lad ba kin wan phai. Bad u kempham ïa kito kiba thap duh jingkyrmen, bad u la ai ha ki ïa ka bhah jong ka jingshisha. To phai sha U Trai bad to ïehnoh ïa ki pop jong phi. To duwai ha khmat jong u bad pynduna ïa la ki kam sniew. To wan phai sha uba halor tam, bad to phai dien na ka jingbymman, bad to isih tyngeh ïa ki kynja bad jingsniew. To tip ïa ka hok bad ki rai bishar U Blei, bad to ïeng skhem ha ka bhah ba la buh ha khmat jong phi da ka jingduwai ha U Blei uba don bor baroh. Uei uban rwai ki jingïaroh ïa uba halor tam hapoh ka niamra, kumba leh kito kiba dang im bad kiba ainguh? Wat myrngia ha ka jingmutlop kiba khlem Blei, bad to ainguh hashwa ka jingïap. Na kiba ïap, la kum na u briew u bym ju don la kut ka jingainguh aidem. Tang uba im bad uba koit ba khiah u rwai ka jingïaroh ïa U Trai. Katno ka khraw ka jingisynei U Trai bad ka jingmap jong u na ka bynta kito kiba phai sha u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 32. To shad kmen ha U Trai, to kynhoi risa phi kiba hok. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh, uba ïa ka pop jong u la weng noh. Suk uta u briew ha uba U Trai um pynkit ïa ka jingbymman, u bym don jingarsap ha ka mynsiem. To shad kmen ha U Trai, to kynhoi risa phi kiba hok. Ha me nga la phla ïa ka pop jong nga, ngam shym la set ïa la ka jingsniew. Nga la ong, ngan phla ïa ka jingleh palat jong nga ha U Trai, te me la map ïa ka jingtngit pop jong nga. To shad kmen ha U Trai, to kynhoi risa phi kiba hok. Kumta to ai ba kut ba kat uba ngeit un duwai ha me ha ka por jingshipa. Ki jingshlei um ki lah ban kiew, hynrei ïa kum uta kin ym lah kot. To shad kmen ha U Trai, to kynhoi risa phi kiba hok. Me long ka jaka rieh ïa nga, me da ïa nga na ka jingjynjar, me ker ïa nga da ka jingpyrta ka jingpyllait. To shad kmen ha U Trai, to kynhoi risa phi kiba hok. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka lynnong kaba 10, ka dkhot 17 haduh ba 27. Ha kata ka por, katba U Jisu dang mih ban leit jingleit, uwei u briew u la wan mareh bad u la dem khohsiew ha khmat jong u bad u la kylli ïa u, Ko nonghikai babha, nga dei ban leh aïu ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu pat u la ong ha u, Balei phi khot ïa nga u babha? Ym don u babha lait tang U Blei marwei. Phi tip ïa ki hukum: wat pynïap, wat klim, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh pop, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Uta u briew u la ong, Ko nonghikai, ïa kine baroh nga la rakhe naduh ba nga dang khynnah. U Jisu u la peit ïa u bad u la ïeit ïa u, bad u la ong ha u, Sa tang kawei ba phi dang duna. Khie leit, die noh baroh kat kaba phi don, bad ïasam ha ki baduk. Kumta phin sa kynshew spah ha bneng, bad ale to bud ïa nga. Haba u la ïohsngew ïa kane ka jingong, u la thang ïong ka khmat bad u la leit noh da ka jingsngewsih, namar u la long uba riewspah shibun. Te U Jisu u la peit sawdong bad u la ong ha la ki synran, Katno ka long kaba eh ïa kito kiba don spah ban rung ha ka hima U Blei. Ki synran ki la sngew kyndit ïa kine ki ktien jong u. Hynrei U Jisu u la ong biang ha ki, Ko khun jong nga, katno ka long kaba eh ïa kito kiba shaniah ha ka spah ban rung ha ka hima U Blei. Ka kham suk ïa ka ut ban psut lyngba i thliew thyrnia ban ïa u 800 ban rung ha ki hima U Blei. Kumta ki synran ki la lyngngoh shuh shuh bad ki la ong ha u, te mano ba lah ban lait im? U Jisu u la peit tliw ïa ki bad u la jubab, bad ki briew ka long ka bym lah long, hynrei ym bad U Blei. Namar kiei kiei baroh ki long kiba lah suda ha U Blei. Ka Gospel jong U Trai.